Ngarap lagi jing sungo i belai sene ke por ka bamenta. Ya ka bagi pen snow, ba dia pen snow i ka ktien ke jong belai. Balai ngi pen snow i ka ktien ke jong belai. Namar utrai kwa ngi bangin chulong tang kita ki riu niam. Ni ki riu balang le ni ki sudan tang kata ka kan hon. Klam da dan yu chisu ha ka donot ke jongi. Ba utrai usno si palat ya ni ka wai ba shibun la khat. Ndrei wahaban jet patang kandiat. Namar kita ki babon kila sulong tanghakan number kila sudai tang kinong le jeseng kila sudai tang kita ken ki ba sudan kerteng hakata kan hon balang hendai utrai bo pej para ka register ke jong da ka kerteng ke jong ki ka register ke jong utrai snosi padeng tau utrai pha ngi bangin pen snow ba ya pen snow ya kan ka ktien ke jong blai khnang haba pio snow ba dio snow ke jinget kan wan ban ngam tip pisgo tenat ne film tenat ban snap ringi pen snow shi pen snow akan ma ba no wa ya lap open snow shi pen snow shi spar pos nam nan bakala kemut henry ma ute ulai em bat ka yeng ga jo ngatip bangi ngem long kumuno wa ba bangi pen snow dan nong kala kemut nganget abang ay lap akan ni gesngi ban nganget abangi pen snow na gesngi shi gesngi ka wei pa ka wei ka man sim kanang kala ba nang ay kala Berkat ini yang lap kat bau belai udang delay ke jingwan ke jeng kat bau nang pentut penslam ke jingwan ke jeng kata kinang bun ki biyo snow ke ketien bat ki ba pediang ke ketien mar bagani ke ketien ka rong ka download ke jeng ki bat ke ketien ke jeng belai ka pen kelale si dan preng jeng fi ke ne ka paro pila de ki ba kala namar ba filio snow ke ketien ke jeng belai le si ka por ka ban kong si ke dia por lockdown ka fi aso ka tien jble fi ka por ka jing fi ka huri hura phim sum tho sum thao mar fi dang em ka jing em ka ba dang lengkar ka jing em ka perthai ka ba phim sum tho yu jisu ki jing er ki bon jing pang ki don ani mar fi dang shuan direct na ka perthai bo blai upen sange te ya fi upen shong thai fi wai da ka lockdown ba ka lockdown ka de ka ta ka ka por ka ba fi yo ban shong thai na ka ta ka jing em mare ka jong fi ba ka ne ka perthai Kumnur if you snap in the channel jeng kapot net but kumnur ka ktien ke jong blai la kta fi but men ta fi long kum fi long namar ka dei ka lockdown ba blai upen chong that fi kam dei ka jing tem ya fi ka lockdown ban ka long ka jing ka khu ya fi ba ka snow bang yo shi bon ki testimonies ba ki bre ki yo jing pen em ka dei ha ka lockdown namar na ka perthai ki wan ka shilong jar bau blai ai ka lockdown hap shong yeng but ke ba kikin le na songo ba ka portnet ka da pen kre lupa ai ka program khat sans nem sak han reus nem ngin dap ta bau blai la pen kre lupa gi hajar teli ki jingkren bat ba u blai la da pen kre lupa ai ka por lockdown ya ka ba fi snow ya ka jing lap leng ba ka portnet ba ka ktien jong blai leng ba ka portnet ka la pen kalai ka jing em ge jong fi ba nga songo sha u blai la pen kre ka ni ka ministry banong jingkal khu ye fi Mautra upa ngi wang kili yalap ika gospel syaki ben riu baro kakut na tanggata. Ka kamram ka jungi kalong ban yalap. Ngingim simburom ir emba pipi kala mapi. Mal ka kamram ka jungi kadai tang ban shu yalap. Ndai kata ka jing kta ka jing pen kendo kadai ka jong belai. Ngidai tang kinong pen snow. Ndai unong kta unong pen kala udai hi utrai. Balada pila kala udai ujisu ba pen kala fi. Lada fila yo ya ta ka download ka batmai bam ta fi sngo pengat ba ta ka jing im fi sngo komen ba kam dai ka bangila mangi ka ka bangila ka dai tang ban chupen sngo ka ktien redu try ubala ya fi namar udai ba e dai ma ubala pen ka la itu ka download ka jo fi na ka download ma ka download da man ta dai ma ubala weng ya ta ki ke bakenja do ke bakenja perthai na fi bola tap da kata ka bakenja men sim happy ban ga aingo you blay ka ni ka por ka bamenta ya ke bo blay la le ka ji fi ba deng tangin pen snow ba ya pen snow na dang don sibon ba ha ka ni ka por ka bamenta ba ki dang don ha kata ka jinglong niam bangin pen snow ba ya pen snow kan ni kam de ka subject ya ka bang akwa ban kren ka ni ngin ru trawi alam yang ban keren ya kata namar kum ka jing shakri jo ka portnet u blai la pen yang na do ka por revival ban ya continue ya ka jing try ka jo men sim hado kini ki sngi ka bamenta ban ngangai bo blai udan ka jing tmu ka bakran udan ka jala ka jongi ban lam ba ka jing shakri jo ka portnet
Beliau lah penan kami ikum ke ministry. Ya ka bangilaban job ya ki hajar ngot ki beliau sya ke himaga jong beliau. Ya ki pau hajar. But ho ngingim yu ya pi da lagi jong ki kmat la si fi yu ngi man laga sngi. Ngingim yu ya pi man laga sngi ngim tip iru pi dei mano. Dengan ngat ya kene ha ka wei ga sngi ngin second do ha benang bangin se don nang ta rengkat baru trai sya bom jikot. Bang ngat ngin yo bani kemen lang hang ta. Ka kamram ga jungi ga dei ga ta. Ya ka bangi ngin ya lap ya ka gospel bangin pen kre i brio na maru trai pen kre ga jaka. Ngin ya lap ya ka gospel baki brio kin yo sngo ya ka ktien. Ka jing pen kala ga dei ga jong trai ya ka ba un bo ya kita ki brio. Ha kita ke jaka ya ka ba ula pen kre abaneng na mar ka wei pa wei ga jaka ka ba trai u pen kre. Kam dei ga batat dor u haban siu da ka dor. Ngai la da pi khot ya no no ka jing khawai ga jong fi la da fi ai catering. Pihaban siu dor ya ga wei ka pliang ja ka dor ka rem tang si pliang ja mentar don ki poi ki hajar te ka long le no ya pi la pi khot ya ki brio sha ka ta ka jing khoi la da ki wan mun ka ta ka jing siu ka jong pi ka ta ka jing pen kre jong fi ka long le no ka long kum ju ya u blai ru ada ula pen kre ya ga jaka ha beneng no lo pen kre da ka dor ka barem wala da pi pim poi shata u blai u susi bat ka jimbitar ka jong blai kan wan lap ta brio ya ka bau blai la khot tre ban wan badai ta kwa bnoi fi ne ka singi kat bau trau nang khot ya pi pon pen la jong ka donut ka jong pi la trau nang kro ya fi wa ju le ro ka ba ka por ka dang don tane ta nga pen snoi fi ne ka ktien bag invitation ne ka jing khot ka long pediang no utrai kat ba ka por ka dang don pediang yu jisu kat ba ka por kadang don kat ba ka jingkhang kadang pediang no yu wanam so sarong pi bangan so sarong le yu tau jisu le yu ta ka gospel ngakong nir ngabiang hi kata de kita ka jingkren biet kata ka de tang ka jing sarong sudah ba ka jing sarong am ka no mi alam che sheru ka jing sarong ka pendu nong yu brio balai fim shu pediang no ya ka ni ka jing alap balai alap na do men no badlai alap apen kelai shibon ki men siem ndei ba pen kelai niam ki breun rei la pen kelai ga jingem ga jongki ki men shua ki di ba klantem si men ta ki la kala ka ta kom kran ga jongki ki ba sun ta ban tim ban tala ga ktien kum ka wat men ta ki la kalong ki ba jem no men shua ki di breu ki ba di ki ba tanglang ki ba bu ai men ta ki la penga la kala ga jingem na mar ba di try ba pen kelai utrai kwa ban chupen kala tang da kan niam da kwa ban ngi fi wa non sto ba kala ngi ngem don hang ni ban pen kala niam ne fi re ngi don hang ni ban ya lap ka gospel bu utrai ban kala ya ka donot ka jong fi ban pen kala ya fi na ka ta ka jing long dum shi ka jing long shai ban pen kala ru ya ka ta ka ban sawan ka jong fi na ka ta ka jing yap shi ka jing yem bu utrai ban pen kala ya ka ta ka jing le ra ngi jong fi shi ka burong ya ka ta ka jing pen rem shi ka jing pen kesan baun pen kala ken ya kata ka ban sawan ke jong pi baun pelai fin na du jok pun ai fi ka beneng pakade kata go trai kwa ban le kwa eru am bu jisu wan jindi pertai sim lawan ban pen kala niam re wan ban pen kala ya jing em paka so ni ka por na beneng jong fi o trai khat kwa ban kala ya jing em ke jong fi kwa ban kala ba aba trai la pen kala ya jing em ke jong fi nga kwa ba pinir ham man chakri utrai dan pedeng jong fi la yo pedeng ke jong play but ka dono jong fi ka ham ha po jong fi ba ga de ka ta ka ne de ka subject ka ba ka kwa ban kran ka ne ka sngi ka ba menta ka de na ka shiti ka ban kong shi tesla ni ka nomba san ka ne ka khat ba khat kan dai gong what pelip no ya umen sim what pelip no ya umen sim ha ba nga pe ni ka khat trai ka mod eu ka ta what pelip no ya umen sim leng don lai teli ki aka ya ka ba ngim dei ben pelip na ga jing im ga chongi ka ba neng kong ka long ha don hang ni ga khat ga khat re kong tu le kmen hala ga sni tu le kmen hala ga sni wan pelip no ita ga jing kmen ga bleu ai ga jing im ga jong fi ta fi la yo try kmen hala ga sni kmen ta ga jing kmen ga jong try beli fi kmen ne bu kmen bi fi kmen na mar fi don ga jing kmen fi kmen na mar ba ka don ka beneng ka ap fi kmen na mar ba utrai un le gi kamba ga jing jong fi dok u bleu perus ba fi jenjar u bleu so ai fi ka ta ga jing sok fi don ga jing sha te sha khum bleu na ai fi ga jing lai lot la fi don ga jing dum u bleu na ai fi jing sha kmen
namar bangi don yo play ga chim ga jongi wat pelip no yo men sim jo ga jinkmen na ka download ga jong fi namar da pipi kemen fi don ya ka bor ga jong play ka jinkmen ga jong pi hau try ka long ka bor la fi kemen hau try ga ni ka download jong fi ka kemen ba ni ka download jong fi ka me da ka jinkmen ba ka plo da ka jinkmen ga jong men sim jo playพี่ลองกิบเรียวเก่งกิบขยะกิบคลันกิบเป็นชัดบอร์กิบเป็นสแลกกิจงเลยkalau dah fikir men fini baik baka jingdom kan kelas ke jing syai ki problem jeng fi baro am ki ba laya jerwit ni ki ba laya kelan ba am fi kemen hau drive dan jingkremen hau am kan ka ding ke jong men sim ka ba po jong fi ka ba kemen am ka thang lut ya baro kini ki jerwit tarap kemen hau drive tu fin le kemen halaga sngi ong ka tin ke jong blai tu fin le kemen halaga sngi kata diga point ke man engkong wat lip no ya ka ding juga jing kemen ke jong blai na ka download ke jong fi ya ka ding jong men sien ka baar ko ong ni duai klem da pot kata diga point ke baar la blai la bo ifi ka download ban duai wat lip no ya ka ding ke jong men siem ban duai Duai klaim dapot. Fide ben ya sait nam taka yeng gasam ya sait nam taka ri ya sait nam taka jai ben rio ya sait nam taka taki briu sha te sha khom gi badang sha le ben ya ka bor gi saitan ya sait baraba pi ya sait la da pi ya duai. Ka Bible ko duai klaim dapot. Ke kata gi duai klaim dapot ke de gi ya sait. Ko pi ya sait fi hukum yo saitan bon kan ria fi penram yo saitan de ka tien ka pi kran ga jing duai. Pi ro rio blai pi mani ro yo try lem ba gi jing duai. Fikir ku yo try lem ba gi jing duai. Da kan au ker ku yo blai. U David wong kom en sim jung at kor ku yo try wat glad gi jing lem ha ju baro. To wat glad wong David kom no pin kan mau yo kom no wat glad kam no. De ka ba pi duai kan da pot ban syukur ku ka teng gi jung try. Kerku wat glad ik jing le bah jo ko baro takra kerku yo blai nga kerku me try men long me blai jo ki blai men long me try jo ki try men long me sim jo ki sim men sin shar go try men pen kala blai men le ki kamba try kam ta duai khalam da pot wat plip no ya kan ka ding ge jo men sim jo blai ka ba po jo fi takra blai khat fi ka ban kong ban lek men hala ka sngi ka ba ar ka long blai khat fi ba pin duai khalam da pot bat ka ba lai tin ke jong blai ko haki ek ibarat ai ke jingo na mar ka ne ken ka long ka man ke jong blai ko jisu shipi ka balai ka long wat plip no e ka ding jong ke jing ai ngo o blai uda sngo bang uda sngo tanat e ki breu ki ba ai ngo spong wat u jisu per kya ke ta ki pang yang thole but haba way tang way wan ban ai ngo u jisu da kmen uda klish ai kita ki khandai Kau apa dong if you blay lah kalau kupla dek jing im kejong fi wat klet ya ke ke bu try lah le jing im kejong fi wat klet bu jisu lawan na bedeng skendo di nam ta jong fi wat klet bu lawan long duk ber perim spy fi wat klet bu la sha ke jing ibeng na do bu nang khna wat klet ya ke bu try la le ka bu dang im ma ke ke protei ho ha du ka por ke ba un skill sha ke ding phna wat klet ke bu la jaus app da ka snam ha ka kper get semni wat klet kum no bu la sha ben thiu wat klet kum no ba u ula syak nyoben, ula syak kura, ula syak thap, ula syak sempat, ula syak nyoben syak do kata-kata, ula syak keren ben syak do kata-kata, wat klet ya kata, wat klet ya kepan sengit syak, ya ke bau terai, ula pong na ke mentah jong pi, wat klet ya ke deka met jauh ke bela jat no, hado bela pau, kata ke sying pelau, orang ke ketin ke jong blai, wat klet kum no ba ula terkong, hado kata-kata, ula yong kum uterwiang kiu, wat klet berkata utli je udah dembit lagi seingat maram dan syuk atau kumbia ke sentur ke jong udah terkong udah yong kelau kum terwiang kiu wat klet putrai ulah IT lah ke jong kamet ke jong harga ding pana bansa yagi kti ki kicat dak snar bansa ya ke jingling khoj marla penleng khoj utrai ulah sya ke jingle rai wat klet sedang wan ai ngo ita ki eke barok bo bleu la le namar kata kai wa IT ro le jong jing em ha ding phna wa IT no le jong men sim wa IT ke jing sha ka kata khnang ba manga ben ma phi ngin yo la yem sedang ban ai ngo ya ka wei per wei ke jing le ke jong bleu ke jing em ke jong phi ai ngo bo la siu ya phi da ka dor la thiet phi da ka dor khnang ba phin yo e ka beneng
sedang ban aingu kita ki bo nyau ki jingkar khu jong blai jer ki baro ong ki jingruai nyau jingkar khu jer ki baro shawa juklet namar la fil jer sha fi dalengo atat kan no bo blai la ki kamba ki im jong fi tadin tawal pelip no yang ni kan ding ki jong men sim ba fin aingu yo blai aingu klam da pot aingu kumba pidwai klam da pot aingu klam da pot kata ka di ba khtin jong blai ka khat ing wat pelip no ya ka ding o men sim ini dwai kan ka ski ka bukta ini dwai tra ni ka por nga dwai nam ta ki khon ki chome ba nga nget ku kan ra ba men chai bor le jong ki breu ki chome dan da pleng jong fi ka ni ka por ba ka ding ka jong blai ka sedang ban lip ka ni ka ding jong ka jing kemen ka ni ka ding jong ka jing dwai ka ni ka ding jong ka jing ai ngo ka sedang ban lip ka ni ka ding jong ka jing dai ki jong fi bo blai ka sedang ban lip mal kelas sedang men wan kata ke jinglong blem kum kalong kampalang apolodi kaya ngada hukum mi kata ka mensim kan ria no baka ding ke jome sa sin ko try kan klang kan plo akan dono jong di kon jome kin long ki ba command mala ka sngi kin duai kilon da pot bakin aingo ro try clam da pot ya me la ka dei ka bhana de ka sni ha ki ai ke baro kin aingo ya me ko try ka dono joki ko try kan long be kata ka ba plo try ho kin am plip no yo ta mensim ablai try abaga dono jugi kan shakri me hallelujah dua ya ker khu ya pi utrai no pan shai bor pi hallelujah halaga sngi ke jingwan ke jong try e you try ka dono baro de kan sim de jing bot bada ka bor jong fi baro e you try kum ta utrai ula e fi de shisha dua ya ker khu ya fi haga ker teng ka ban bor Jesus Christ amen ba amen try no ker khu ya fi utrai no pan sla fi utrai no ai bor fi shisha fin shakri utrai Maka dingge jauh masih jauh beli karena iklang apa kata orang jauh fi. Haduk kesengi kecing mana kecing. Ingin saya siapa beli nam tak keburam jauh. Amen.